Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ki Jaka Sumar, hakikat tu kat ne ki badan hakeleng ke Mauhati constituency. Ki bakan top ya ke terai PHC bat laper subsenta. Kidan ya bon ki jinon kam baka sarkar ka diben pai khamat. Nakaliang MDC ke Mauhati ba Charles Marngar. Ulale jengok adalah dia kini ki Jaka Sumar bat ulalap ba kini ki Jaka Sumar kimbiang habon kiliang. Habai kran ciklat patai kubor ba Charles Marngar ulai itu ba kini ki Jaka kimdan ne ka umbam umdi ki babiang ha kini ka por slap ka ka bakiya kasaw Henry ki manse ki haban penan kam ya kini ka Shushu ulai itu ru ba kini ki Jaka Sumar kimdan ne ka top ki babiang ki dantang asli kitab ki badet ban penbiang syaka PHC badlu syaki yengsa jang kinong tray ki syaukat jeng khang ru ki la jadlut ki kenro ki la sneo bat ki jikhang yet ki la patlut padna kaliang UMDC ulak kular bon sara kini ki jingduna jang kini ki Jaka Sumar syaki bor bahalor Tama tagasngi layo wanwan pisit ya ka try PLC baga jengwan ke jongi yang ni try PLC ni syam mangilap bagi dan sibun kijing dona kijing ki ba kinong tray ki ba ki jongi ki kendo naduk ki doktor ki nurses bat ki wai kinong tray jong ka PLC kawai ni kijing ka ba kum ka PHC ki kendo kadai ka kumbalong haduk menta ka ka bagi tan kiring kadai ka ka bam hoj ka ka bajebok menta kamta por liur ka saw parang kali ki sister ki jongi ni ki nong tre ni ki ong ba ki pendon kam ki di be ka tuku te kalong ke ki bas ngo pang mensim ban yos ngo na ki nong tre ki be ki jongi jong ka koi ka khya ta ka de go ki jing bat ki tang ki umru ki dan tang kawai ka sentek kawai ka top ka basna da ka siman ki supply ka sa PHC bat syaki kuartar bagi sa ki nong tre ta ka de go ki jing kabaar nang ta ki kuartar ki ba kinong tre jongi gisa na do ka kuartar jong doktor ka kuartar jong ki nurses ki jongi ngiyo ya ka jing pat pedang jong kini ki slap ka jing tua jong kini ki ka simen ka lik ka bat ki ka por baslap ka lalong kum ka pung dok ha ka kamera ka jong ki nang ta de kini ki kenro jong ka yeng jong ka kuartar ki lapat ki jing khangit lele ki lapat lut ki shokat jing khang ro ki la podlut nang ta ki jing khang ro ki babon hi ki la shu repair hi dalade molomala kat baki na kita gide ki jing ka ba nakaliang jong ki nong tre ki jong ni ki kendo te nang ta pa de sakawai ro ka ba ki kendo ta ka jing dona shortage sang kaman power kumbalong mentahi ki don ki JNM arngut nang ta gidon ki NM arhon haki senam gi bamen shwa gidon langut ki JNM te kapan perkhat ke namar ba hukum gani ko por covid gani ka khlam ada men shwa gidon langut te mentale le gidi men khamtam ya ka langut te giduna te nga I ba kani ru ade gawai ke jingdona ka bang gidon hote ka badon kam te ka babut nang ta kedai ke electricity kani ka boarding ru kambiang hoit ke ladun ka solar hote tendrai gidang dot kam su namar ba ka electricity ka boarding jongi sini kame tanglai saw kunta ka sitayo teng tengem yo tikna sini ka wai gede ke jing ka ba nakaliang jongki nong trai ke ba I ki jongi ni ki kendo tinang ta menta pa de ni idon ni sop sentar laper sop sentar ka bahap apo ka trai PHC idon ni te hadin mangilayo jung tiap ba kani ka sop sentar kedon ka jing sator kani ka building kejong ni tendang lawan hang ni ngilap dalam jongki khamat ngiui ya kejing sneu kanika building hang ni pindah pek sani ki kanika ceiling kala haplot ke simen te ban song ban sa ang tu te ka man sau pun ban nang ta ka jauh ko ipan khanar ki la blok ko me tu isi sang ni menta ipan khanar ki la blok hiya station jong ni ka sop sentar ngi la kho lot berkhat te ka maintenance kam don han ko malong menta te kini gidi gijing ke bai kendo kale borum hang niru kumba long mata kamdon ka toilet jing sha kale borum gadi bandon attach baka toilet te nang ta pade loi gijing ke badon hang ni pi barbor kale borum hi makala dei bandon separate daga jong namar ba nang ni na OPD hirong
saha leverum dong da kumno ka de bon long separate bat kan sawan pade ke baby corner bat kan sawan pade ke ni ke jaka ka baki syong ki long kimi ki jongi ki ba shwa bakin rong se leverum na ba hadin baki la demina leverum te kan ni ro kadang de ke jing dunah ni nomor kumangi tip hi ba kan ni ke sebentar ke kobari ke saut ki snong bat ba hang ni ki long kimi ki be ki jongi ki wan ban khak long hang ni nomor ban le sesuai te kala jangai te nam kini ki de ki jing e khiat ki ba ni dan hang ni kani ke fencing ro ke badan hang ni kumbalong mentangi i ke jingker hang ni kambiang dekat ke sebentar hi perkhat la kumno ru ke fencing kala dai ban kadi ban biang kenang ba ki habaya sa marjan bagas snong temo ki yang kisam ki rong ki ksau ki rong ki miau ki rong ki siar ke penjabo ke jing hisya ke sebentar ke de melong ke bekhuj dia namar kata ki nong tre ki jongi kimla ban le khuj lada ki sneng ki ksau ki siar ki dang yo ban rong ha perlau jongka sebentar tikini gide gijing tena kalian gojonga habangawan kumni ikini gijing barok haj in sara iki in kran iki bor ki bahalor kamtam yo health minister burun borom jungi ban pasgo ikini gijing gijongi nakam ta gijing bet gijing biang gijing don kam jong ki pai ba gijongi